Hai, aku beli yepi, but diang sumpai yepi. Baru hakane ke channel jonga. Mentang awan rasyapi. Kawai ke kana na kawai ke series. Kap kerteng My Oil House. Kabas ngau tenat bah. Nabas dang jonga ne ke kana. Niyo iya kawai ke longyeng. Kakemi ukupa. Bat ke kun batang marwe jongki ke Elis. Kibasyong basa ha kawai ke yeng ke baheb ke barem dor bah. Nang tang iyo iya ke Elis hakam rajongka ka bedang keren yano dak boong ngam ino ye pidari leru yam Henry ka bapla kalong bang iyo i yano ru badon lang bat ka hakane ka kamera tik Elis ka keren yano pat ka belong pla ka pasngo per ba bat ka labu ru ka wei ka senduk rit ka barong stem ha jentia jongka bat ha ka wei keliang niyo iya ka kemi baduk pajong ke Elis ki badang yilum yalang ya ki tiar kitar bat ka kemi jong ke Elis ka wat ka tohi ka senduk rit barong stem ka ba ka Elis ka labu hajin tia jong ka bat hang ne ngitiap basya po jong ka ne ka senduk rit barong stem ki dan ki benyat kelung bat usnyu jong ka Elis bat na ka jia keren jong ki ngitiap ro bakin mino na ka ne ka yeng menta kasngi belisa syawi pat de na ka daw kilum kilang ya kitiar kitar jongki bat na kajinya keren jongki ngitip ru kawe kata baka Elis kan kwa ben mi na kene kayang bat ngiyo i syairu ya kata habang iyo iya ke Elis kablik kedup ya ka kenro jong kane kayeng bat kada ong artat ngam ino iya pi daliliru ya bat hang ne ngis ngutu baba le ke Elis ka keren wei briu na bas dang jong kane ka kana kam keren yeno ru Henry ka keren ya kene ka kenro yeng ka badan ka kemat jongki arteli kijing syai bat ka kerdop haken ro Henry balik ke Elis ka keren ya kene ka kenro man ka por kumne kala bendai namar bakala don ka jing sungu i kijingnya de ke bajan bahabat kene ka yeng namar bakila syong kila saslem hangne lane kala benlong baka don ka ere ka ka bakamper ka bangimtip ka basungu syarkeru nang ta hakene ka por kat ba ka Elis kadang kedup sengusi ia ka neka kenroyeng ka kemi jongka kalawan khot ia ka empat kala don ia ka Elis namar ba kampat kre kampat lumpat lang ruem kitiar kitar jongka kidang don sa hakam rajongka namar kala pha ia ka benlum no ia ki kor kisla kitiar kitar jongka Henry watla ka kemi jongka kala mai ia karo kam yos ngoi kalong kumba kala syapen bid haba ka kemi jongka kala kerengnya kada kasur ke bae nda ke boong Elis piyos ngon em hang ta ke Elis kala kendir benru thread lakumba kadon sya ke wei per ke perthe ke kemi jongka ke ong yeka balai ka taru kampat lum pat lang ye ki tiar kitar jongka namar kil ahab ben mi na nang ne menta kasngi Henry ke Elis ke ong bakam kwa mi nang ne bakam kwa ben mi na nang ne de ka kemi jongka ke pensung tu yeka baki hab ben mi na nang ne namar kisyong jing hakaliang kapisa ketengka kimla kim kot borsyo bansyong bansa hakane ka yeng ka baremdor te ka Elis kong kan long ka basngosi ka kemijong ka haba ka yos nguya kane ka kelina ka mano ban sngosi pimud ong ka yeng kan sa sngosi em khun kam long kumta ka yeng ka long tang kiding kinar kimokendro kipai kam la ban sngo kam don jing sngo te tang ki briu ki badan ka jing sngo ki bala ban sngo hakane ka por kat ba ka kemi kadang per sngo thu yala ka khun kine baro niyo i bat niyo sngo ro ka jing kerhu ka jing sawa ka bami na po jong kane ka kerdop jong kane ka kenro ka balong kum ka jing ring bat pen hiar man sim ka ba sngo syar khei bha ban yo sngo ka ba kine arngon kim da plejing mon ka kemi batla kala pan sung thu ya ka no ru ka Elis kam sung thu dali le ru am kumta ka kemi jong ka ong ya ka ngan la ban mudur pa phis ngusi namar ki kela bat teng ka jing kela ka long ka ba bat kala ban long ka bas ngau syarkhe Henry ladang ngim kela ngim la ban kiu kana ka jing ai man sim ka jing pentengan jong ka kemi jong ka Elis kala kloy ben mi no na kane kayeng bat kat ba kini kidang mi na kane kayeng niyo i ba kane kayeng kalong kumba kala ben sngaw ban yo i kalong kumba kapet yaki
kat ba kidang mi nang ne bat ngiyo sngoru ya kajing sawa jong kajing kerhu ka bas ngau trembha hapo jong kane kayeng bat ngis ngau thu ba kane kayeng kadon ka kenja mensim ka ba laban sngo ka ba om dei ka mensim ka ba bah Henry kade ka mensam ksuj bat ngisu thu shai baharu haba kane kayeng ka lapan pau ya kajing sngo jong ka leng ba ka khamat jong ki arteli kajing shai bat ka khardop hakan ro ka ba pen iya kajing bitar jong ka bakam sngo bah ya kajing kenria jong ka long yeng shawei pat ka ba sngo trembha hakanehi kamiet hadin ba ka yeng ka sem jong ka Elis kila mi no nang ne kat ba ki kimi ki kpa jong ka ki persyang ban pen kemen ya ka Elis kam sngo kemen ka kimi jong ka persyang ban pen itenat ya kane ka kamera jong ka kenang ba ka kan kemen ka ong ba kila ban pen itenat ya kane ka kamera kum ka kamera barim jong ka ong ruba menta katayo kila benik tit rong thamai ban pen itenat shu ya kane ka kamera Henry wala kataru ke Elis kampen sngo ka shupit sa tang ya kane kadur jong ka bat kato ka yeng ka barim haba ka kimi jong ka wa kidur hakan ro ka Elis kala kerendom ya ka kimi jong ka ong bakam sngo ternat ban sa hang ne dali le ruem ka ba penlong ya ka kimi jong ka ban mi no na kane ka kamera ha ka jingdom ya kar kum le jong ka bar shimit ka Elis ka thia bat ka krup artat ya kane kadur bat ngiyo iru ya kane ka yeng ksuj ka bakarhu ha kar kum ka basmo sharkhe ba bat ka khod ya ka Elis Wan pai biang. bat ka Elis ru ka yo sngo ya kane ka jing khod pas ngau sharkhe shitang men ka bla pen kin thia ya ka bat ka Elis kala khina jin thia kala lum ki tiar gitar badon kam jong ka ha ka pla jong ka bat onda la Simon step ka kimi jong ka onda kala dep kam dep jam dang step kala mi na yeng ban lit shayeu ban it thit ki tiar gitar badon kam hayeng ti ka Elis ru kala khithia onda kala dep bam dep di kala kre ban lit sha school ha ka por ba kadang mi na yeng ban lit sha school ukpa jong karo ula mi ban lit tri kumta ong ye ka buli on ye ka sha school Henry ka Elis ka ong em nga kwa panyai namar ka jagai tang ar blok nang mi sha school Tiap kupa jongka na kene ke jengker pat jongka umban se ban ailat ye ka ban lit marwe sha school kene ker kum long jong ka Elis kam ilong ka bade kalong kumba kadon ka jeng thmu ban le bat ka long ru kum tahi hadin bo kupa jongka ula lit no ha ka jaka bakan lit sha school kalara ki tiar gitar jongka bat kala lit phai biang sha ka to ka yeng ka barim jongki ban lit sa biang ka Elis ka persyang ban pli ya kene ka jeng khang jong kane ka yeng Henry kamla ban pli ya ka te kumta ka keren ya kene ka yeng dak ka boong sha ngan rung sha po hato phim kwa biang ya nga bat kene ka yeng ru mars ni yos ngau ya kane dak ka jeng kemen kala pli ya ka jeng khang ka bu is ngau trem bah bat hadin ba ka Elis kala rung sha po jong kane ka yeng kene ka jeng khang ru kala khang hi dalade mars nrung ha kamra jong ka kali ya kene ka kenro badan kemat pis ngo kemen em ba pila yo pila kendu biang ya nga pi kemen em bat kali kendu ya kene ka kenro bat ka ong artat hoj ngaro nga kemen bah ha ka wi kaliang na school jong ka Elis kila phone ya ka kimi jong ka kat ba kadang wan na yo ban lit phai shayeng ki ye thu ya ka ba ka Elis kam sham la poi sha school ka bla pen kendit bat pen klumar kli ya ka kimi jong ka ha ka jing sung shapting ada kam lit sha school kalit sha ka ja sha ka khun ba jong ki te ka phone ya ulok jong ka ye thu ye u ya ka ka balaja bat kala dom ru ye u ba lit on ya ka Elis sha school Henry kene ka jing dom jong ki kam ne aslam ha ka ba kot kila rai ba kene wat ya ka ha ka wi kliang ka Elis bat kene ka yeng kila yak kemen bah ba kila ya don lang kum ne ka Elis kala ra ru kene ka sunduk rit ka barong stem ka badon ki binyat kelung bat usnyu jongka bat kane ka yeng ha ka jing sngo kumen palat kala pen me ka ding bat kala ajing bamru na banta jongka ka Elis kala sngo kumen bah Henry ken san ha kane ka por kane ka ding kala lipno namar ba ki kimiki kpa jongka Elis kila poi hang ne ban wat ye ka namar ba kila tip lupa bukan sawan hang ne Henry kane ka yeng ksuj kam ai lat ye ki ban yak ndu kala aja kaya ka Elis bandre ka Elis kala lum kloy ya kitiar kitar jongka bat kala lijari
Syapo jong kane ke kamera kabaret kabudon syapo jong kini ki mo jengking haba ka kemi berukupa jong ka kilawan rung syapo jong kane kayeng kimi yo iya ka kunjong ki hai he ero kabala pen sengusi bahaya ki kabala pen longru iya ka kimi jong ka ban perkat balik se kila mi na kane kayeng Henry ukupa wala pen sengutu ula ai men simya ka bakam de ban perkat kumta kini yo abet iya ka kun be jong ki kin persyang ban wat iya ka ban minta kila day balik pai no sayang le se kalawan pai sayang ki babli kim tip bakalari syapo jong kane hi kayeng ke elis kaya sngoy kine ki baro Henry ha kane kapor kam smutu hadu kan no ki iya ka kam mi syabaro Henry hadin bagi kimi ki kepajong ka kila mi na kane kayeng balik pai sayang kane ka dingru kala me biang bat ka elis ru kala stang ban smutu ba kadon kam ban lik pai no syalayeng kalas mutu baka haben yai syakmat ban ai kuble khaddu ya kene kayeng ka ong ngatip pide kayeng ka ba bahatam dat kapen kan mauru yaki por ki bamen shwa yaki por ki balale kumno kamare shane shatai ban yele kai ha kene kayeng men shwa bat ka yele kemen bat ka kemi ur ku pajong ka ha kene kayeng bat ka ongro Philippines ayengi phila yada yengi nakasngi kal erbadu slap kuble shibun nak benta kita ki baro tang bamenta kala dei kapor bangan ai kuble khaddu ya phi kane kayeng marsni osngu ya kane kala kren ya kelis dak ba ai dak naki artali ki jingshai ki badon hajrong sat jong kane kayeng dak ba penshai arsen ka bamut em kam sha ya kelis penmina nangne te kelis ka pensngu thu ya kane kayeng baho oj kala dei kapor ya ka bat kendit benriuno ka mau ya ka kemi bat kupa jongka bat ki kidon kami ka bat hooj kam smutu ya kata baro shikata Henry menta kal asmutu kumta kan lek phai no shalayeng haba ka elis kalaya syakmat ban mi no nangne kane ka yeng kensan kala thang ya kane ka sunduk barong stem jongka elis ka badon ki beniat kelung bat usnyu jongka ka balapan sngusi ya ka elis bat ka smutu ru kawe ba kane ka yeng kala sngusi bha kumta kala pen mabru na kane kayeng bakam dan jing thumu ban pen sngosi ya kane kayeng bad kala persyang ru ban pen sngo thu ya kane kayeng bakang nge baki bru ki ban sawan syong wan sa hangne kin ij ya kane kayeng kumbai ij maka bad ka keliru ni dang de shipara lok Henry kane kayeng kala jubab da ka ba pen syai arsin ka jing syai tek elis kala kre ban mina na kane kayeng Henry kane kayeng ha ka jing sngo bitar kala khang ya kane ka jingkhang tek elis kal hala ya kane kayeng ban pli ya kane ka jingkhang bat kane kayeng ru kala pli ya kane ka jingkhang Henry haba ka elis kala le sajan jong kane ka jingkhang ban mi shabar kane ka jingkhang kala khang biang bat kane kayeng kala sngo bitar bha ha ka josngo bitar kala bret kala penki ya kitiar kitar ki badan ha kane kayeng ka ba isngo sharkhei bha hadu ba ka elis kam la sha shu ya kata ka jing sawa bat ha kane kapor kini ki khmat ki badan ha kade ka kanro yeng kila mi shabar ki bajrong naklen tang ki basaw bat ki penlong ha ka dor jong ka kli jong besen hadin jong ka elis rengkat bat ka jing kerhu ka basngo sharkhe ka elis haba ka phaiden kala kendit ha ka jing sum shapting haba ka yo iya kane namarba kampat ju yo i menno baro shikata kampat ju yo i sakane ka we kadur basngu sharkhe jong kane kayeng kampoi prakhat bakayeng ka baka ka ijbha baro shikata kala benlong ban kala kumneru namar bakane kayeng kampat pen iya ka kadur basisha jong ka kata kadur jong kusoj bat kumnehi kensan ula shim ya ka elis kadba kadang pertada ka jingting kane ka pen i ni kum ki khun nyim dei bentam senang ya lagi kimi ki kpa ni de ban ko ngu yeki namar baki kitip khamba ban yengi hadin kane kawe kalong yeng batmai kabaki khlam ai karteng hangne kilawan sa ha kane kayeng barin jong ka elis ka kami ka padang armet ukpa bat ka khun banang kong jongki ka bakat karta jong ka elis ka kami bat ukpa kila lap ya kawe na ki beniat khlung jong ka elis ha kane ka jaka thangding ha ka ba uksut ula thang ya ka to sunduk jong ka elis Henry kim langsung thu ka kane ha kawe kaliang ka khun jongki kalai pe ya ka kamra thia batham mai jongka kalas ngau kumen bha
Haba kayu iya ka jing item nat jong ka ne ka kamera. Kalalap ru ya ka kamat ba jam jong ka squad van. Bat ka kamat bru ka bas ngam jar. Ka bedi ka kamat jong ka Elis. Hajan jong ka jing khang. Ka ne ka ying kal ashim ya ka Elis. Ban syong ban sabat ka baro syerta. Junom la junom. Bat ka ne ka khana kala ngau pher bhaya ka ne. Bat ka ne kala kala ka jing song shipting. Haba ka yos ngau ya ka jing sawa. Ka ba mi na po jong ka ne ka khardop. Hakan ro ka baong. Bilang semua bahaya pi. Ha kasur ka bas ngau syar kheba. Mars ni yos ngau ya ka ne ka khana. Kala phet krat na ka ne ka kamera. Da ka ba pertah ka jing song shipting. Bat ka ne ka khana ro. Kala kut tangkum ne. Ha ka ba kudro kimpen i yangi. Ya ka kami berkupa jong ka Elis. Ba kilong kum no. Kila tip ne em ya ka jing shisha. Ki ba pli lada ki tip ne kim tip ya ka jing shisha ro. Ki dap tang da ka jing pai donut ka jing sngsi ka jing ktang mensim. Baka khun jong ki kalaja. Lada ki watru kin wat shay. Namar ka to ka ying. Kala bamdu ya ka. Baro asyirta. Kane ka khana. Takut tangkum nehi. Kuble shubuni paper log bid. Nsia kendub yang haka way per ka video. Bye, take care.